Ka jingïalang ka Confederation of Social Organization of Meghalaya, CoMSO, mynta ka sngi, ka 17 tarik u Nailur, ki la pynlong ïa ka jingïalang ha Motphran, ha kaba ki la ïawer ki para seng bhalang ki bym don ha kane ka kynhun ban ïatylli na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ka jingdawa ban pynïoh ïa ki Inner Line Permit ha ka jylla, ban khang lad ïa ka jingwan rung be-aiñ ki briew kiba nabar. Ka CoMSO ka la dawa ba lada ka sorkar kam ai ka ILP, hynrei ka dei ban bsuh ïa ki kyndon ka ILP ha ka aiñ Meghalaya Residents Safety and Security Act 2016, khnang ban lah ban teh lakam ki jingwan rung ki mynder sha kane ka jylla, kaba la buh jingma ïa ki rit paid bad ki trai shnong. Haba kren ha kane ka jingïalang, u chairman ka CoMSO, u Bah Robert John Kharjahrin, u la ïawer ïa kiwei pat ki para seng bhalang ki bym don ha kane ka kynhun ba kin wan ïasngewthuh jingmut lang ban ïeng tylli kawei na ka bynta ka juh ka thong ban ïada ïa ka jaitbynriew bad ban bret noh ïa ka jingsngew da kumwei pat. Ka CoMSO ka la pynbna ruh ïa ka jingïakhih da kaba kiar na kaba ïaid ha surok naduh ka 8 baje janmiet ka 20 tarik haduh 6 baje mynstep ka 21 tarik, kum ka dak ban pynpaw pyrshah ïa ka jingbym wanrah jingpynkylla ka sorkar ïa ka MRSSA da ki kyndon ka ILP. Wat hadien ba la kular ha ka jingïakynduh bad ki nongïalam ka seng haduh u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ki bnai ba la dep. Ka CoMSO ka la byrngem ruh ba kin pynjur ïa ki jingïakhih lada ka sorkar kam leh khohreh ban wanrah da ka ILP ne ka aiñ kaba dei beit thik kum ka ILP. Ha kane ki sngi la shim bynta da ki seng bhalang bapher bapher kynthup na Garo Hills, ba la mihkhmat da u chairman ka AGJAC, u Nickman CH Marak, president ka JSU, Bah Loyson War, president WKSU, Bah Dison, president ka CORP, Bah Bandari Ryntathiang, general secretary WYF, Bah D Marwein, organizing secretary HANM, Bah Hamar Lyngkhoi, president EJNC, Bah Sambormi Lyngdoh, president JSU Shillong City, Bah Treibor R Suchen, bad vice president ka HYC, Donbok Kharlyngdoh. Ba ngi donkam ban ïalada da lade ïa lade ban lait na ka kti u mynderi naduh 1747 haduh mynta 2019, kine ki lei san snem kim shym la lah ban ïada ïa ka jylla ka jong ngi. Pan jingmut shi pan jingmut, komiti shi komiti, ïa kito 60 ngut ba don assembly, lada don uwei lane ar, ïeng bad khmat, pynpaw bad da kaba shai ba ngi pyrshah. Nai pynkylla jalebi, nai ong ym biang katei, nai ong ym biang katei. Ngi la suggest shibun tylli ki suggestion, mynta ka la shai, ym don lad, ym don lynti shuh ba dang kren da kumwei. Ngin ïakren beit haduh haduh mynta lano phin pyntreikam ïa ka ILP. Ngi la ïa mareh ïa kane ka jingmareh thong ka jong ngi, ki nongthoh ki bor ki sakhi ïa kata, ban pynbit pynbiang ïa ka ban draft ïa kane ka ILP, ban pynbit pynbiang ïa ka ban ai jingmut ïa ka sorkar. Ngi la long kiba jemnud, ngi la long kiba ïatreilang. Kumba ktien phareng ngi la ong, ngi la long ki constructive social organization ban ai jingmut ïa ka sorkar. Kumno kan pynbit pynbiang ïa ka ILP. 4 tarik ki la ong ba la biang, wat khuslai shuh. 5 tarik ym ïohsngew shuh ba hana ba pass hapoh cabinet. La sdang ban kylli, yn leh kumno ïa une, yn leh kumno ïa utai. Ngin dawa ILP, ngin ym dawa EGO. We want ILP, we do not want ego. Mano ba pynphier ILP 2013? 2019, ha u bnai ba 9, ha ka tarik ba 5, mano ba pynthut ïa ka ILP? U paidbah u mai jingkheiñ. Jong ka jingïakhih ka jong ngi, ngi la pynbna ba kan don kata ka stay off the road peaceful protest, lane ka jingkyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei, ba ha ka 20 tarik, naduh ka por 8 baje janmiet haduh ka 21 tarik ka por 6 baje mynstep, ba phin sngewbha ban ym ïa mih shuh sha surok. Ka mut ba phin ym ïa ïaid shuh ki kali ki jong phi ha surok naduh ka por 8 baje mynmiet jong ka 20 tarik bad haduh 21 tarik ka 6 baje. Kane kan dei ka dak ïa kaba ngin pyni sha ka sorkar ba lada ka ïai long mynthi, ngin nang pynjur shuh shuh ïa ki jingïakhih ki jong ngi ha kine ki sngi ki ban wan.